Ka Rumen Fitness Gym, ka jika kilanmet ka Biangka Hanongpo Riboy District, ka Badonru ya ki international equipments, ki Bakentup ya ka sauna and steam bath, shower, lockers and functional area. Ka Donru ya fitness program, group classes, bodybuilding, strength and conditioning, kettlebell workout, crossfit, animal flow, HIIT, powerlifting, but QA. Ka ailat ya pi hakador ka babit. Nakabanta ki jingtip babnya phone she ki number nyo nriu saw iwe khandai not nriu nyo iwe not but nyo not iwe khandai pra not sansan iwe ar Kinong yelam jong ka dorbar snat Hima nongwa mau tamur Sohiong lingdokship haga khatlai terik uleber ar Hajar arpuwei kalapelong da kalempung ya kenduk lang jong ki Khun ki Hajar jong ka Hima naga benta banwan jongo bat banlum banlang bat ban kedup yang ya ki Khun ki Hajar jong ki snong ki basha ki Khapot bat ka Asam ki badang ha papo ka jingpei ki jingkmi ka sordarship snat Hima nongwa mau tamur ki badan kumbasan phosau tli ki snong katkum ka dulir ka banadu Snem shi Hajar praspa arpupra katkum ka history balai thu da ki lingdo bat ki mentri jong ka Hima Sohiong kadai Hadien khandai pholai Snem baka Hima Sohiong kalayo lat banwan banjungo bat banlum banlang biang ki Khun ki Hajar shala ka Hima laya poi ban sakhi shakane ka lempung da ki Khun ki Hajar ki banaka West Khasi Hills District bat ki paiba nong snong jong ki te ki thain ki ba hadang ha papo ka jingpe jingmi jong ka Hima Sohiong hagane ka sngi lawan poi langru dau MDC ga mahoti constituency ba Charles Marngar kumu kongsan lapin ipu ipeng bat penshong shit yakane ka sngi dai ki sur jing rai bat ki jingshat tan rai balapen i nakaliang ki Khun samla bat ki riurang ba tengah tharai bangi bala suk pelat ka jing suk kamut ka benta ka jing suk jong ye hangne kamut nitrai sitam ni penbit penbiang yala kayeng ka sem nadu imeng panadu dang khna ngiyo i handrei ha ka imlang ka salang ni im da ka jing i amdan kano ka jing ya pihun ka jing lalak ka jing ya tam ya kane ka tai handrei hakini ki kendiat Snem la ima ngan keli kendiat na kinong snong umlatu ar Hajar khandriu ke bab Hima ar Hajar khat khandai khat santarik ujulai ar Hajar khat khandai ni sayo ya ka RTI ke baji ayang yang tu klemla mundur mengiu pait ba bakane ka jaka jungi plan khat ar Hajar ekar lakon beregister tu handu mentah meneru mdano bala ban pensyaya kane namar bagidang ya jaka ha ka legal process kadon apa kut mentah te ki don kirurang ba ki ong mdei umla kumta kumtei hana kade ka jong uchirup handrei ban pensisa kimla ngi ya ka kot ka bangila file apa kut ban ngi ye ki dulir jong ubaw la le tu apa kut te hapling gele ka jingya lenti jungi pata da ka jing kede mansin bluit mi kum ka jing karku bangin lak ka jing shisha bakane ka them jongi shane kat kum ki kot isla kade ka snat Hima nongwa mau temur Sohiong lengdokship bat de hang ne bangyong pleng Kiba mdeye ka jong ki shisha te ki le dusman kat badang yo le dusman ngi baru khasi ukhara hangne la ki we pat ki jaj benriu ki de ki parlok garo ki parlok karbi ngidon na ka jingi nyimdon ki le kita ki ar nombor ki lai nombor Hadien ka jingya ya kane ka kam kat banginang ya chakut kat binang ya da kalenti jong ka legal process bulit mi sa ka we ka thamapa Kinong snong ternga kim bana namar kadang detang ha ka special executive committee dong ka dorbar sinong bat kane kalong ka pleader notice halor ka klawar sinong to kendit penriu kanong ternga bat mapi kinong snong ka klawar sinong ngan ya tu mangana du dang rit ya kane ka klawar sinong kade ka jakara bri tempo jong si para kasi jongi da ka donut ka basbun na ka banta ka pateng jong si Khun ni ki ay kane ka jaka mendapat
how ne ubenai hapok si thau tarik jong ne ubenai kene kasi malale ngidang chuyo asien ya ka notice buit ni pendan ke pelida notice bala maham yang ni ban file case ya kene ka klawar sinong how to ngide kinong tu ngakeli yang ngakeli kipan nang song sinong ternga nong sepung bi bat kine kipan badan nang ne how to ko ternga kadai ka terrorist village how to ko ternga kadai ka sinong illegal how to ko ternga ka jingle jong ka nagabanta kipat kasi ka jing mahajing biat to kane ka than kadai ka basliu cuba dia kata kum usim jo karat marwet bat ngahang ne kum baong hapo ka district council kat kum ka debate bayan hapo ka district hapo ka yin jo ka district council ne ka house of debate na marwe na condemn yo ne usim ken mar usim right marwet ken na marba ka jingle pala jungo kalong palat ya ka hok song suk song san jong upat man riu khasi ngingim don ke da ka jing suk idon ka jing thmo ka bajangai na ka banta ka bah ka met ti khon ki ti bat ka pateng jong ki basong basa hang ne hanre penmi thma mano ba wasai ka juba phila panong ba mangi hang ne ni penmi jing klumar om judan jing klumar haum ternga lain na ka dau jong pi basami ka jing klumar kat ne ba ki jing klumar ke bami na kapor sa kapor na kanega than marwet jongi day na kadaw jong pi tu ban nga kerpa dia ka hima mele madan buram banom panthame yang ilane banom bu yang ka umdum kumbale kane ka hima chinat kane ka hima no wa mo sorry ka shinat jong ka hima no wa mo tamur lengdos imship tidak ada ki kot kisla ki babeang lada bidai sicha ka jong pi kumba bilayate banya sobat ka sorkar India saya la ka jong ka kot kasla pania khmat ka kot amdan kam ban penmi Snem lengi kipat kasikara jong ka nega border area namangi ko ay ka jingso ngim ko ay ka Snem ka jingso snow ka do Sohiong bo baras tinggal thaba ila tumbiang ya scholarship jong nasna Hima noa mo tumur haka ada ka kendai balong kum scholarship jong snat Hima noa mo tumur kepala ja la kumba chi spa Snem nadu ka kendai spa pra gyong kan last lene ka bakadu jong scholarship jong Hima noa mo tumur kalong nadu ka kendai spa pra kawan mi temai biang hau arjas ka kendai ke basutnar kalong ba mentang isdang ban penimbiang ya kan Hima Tega jingker pat tengah ni kalong ba, ya gini gisnong di bahap apa kas Hima noa mau temur. La kerpat ya ki bakin snow ba banwan snow biang se kimi, nama ka kimi kesnat Hima noa mau temur ka khot ibin ba. Pimdei kinong wei, lane pimdei ikundut, pidei ikundut jong, pidei. Kumul betai memne dong sekretari jo ke Hima jingi. Buang Hajar Snem Hajar Khap kendai kami stand mo Hajar Khap kendai lawan kata ke jing sawa apa yang di jingju jing kermen apa yang di snow release snow bukho ya de lawan kata ke air ke babe banong ba ya kene ke snat Hima nuwa ma temur kedai ke Khap po Sohiong leadership. Khap po yung Sohiong leadership. Bad kumta ba kiwan pai ba hang tai sinong pelong ka meeting. Bangi pai kita ki kot kisla. Lamba kita ki dulir ki komen. Ki kot kisla baro ka bagi yo na du ki por ki ba manusia. Habisa bat pai ki ni bikilong ki basisya. I bikilong ki bas ham. I bikilong Kimata tensio, kiunra sibun ki kot kisla, kijinsisya na dukis por ki mamandai. Ini merkata hakata kapor, ni dan kini sok kabasem, bat baro ki Khun Hajar ki Hima noa matumur, ki Khun ki Hajar ki Hima Sohiong, ni dan ke soskular, ki jingesan hangta banyak no bat ki Hima Sohiong, namar kedai ke hak ki Hima Sohiong, dia kena ke snat Hima noa matumur. Idon hakata kajin
no mensim hidon na kajing her ha kajing mot kajing perkhat kajong pi banyak kajata ka ba phila judon ka ba pijula ju trei jukta la ju rep ju reng dakini ki peus nem hanlai kan wan kendip kata kajing bena kaban ong ba ya kan kajata pandino sya kata syau tau sya kita ki sipai di asap nidon ya katakan sim kaban snukia ban yo snow kum kata ka khubor hakabede bat ki para khasi ki parado prasnam ki bayo banan ya kita ki jingya ya gede ki jingkit kli banlum banlang yipi bat gede ngatharai la bon posnem hangne asnong umtornga pimyo isu yang jing syap tengrai kumba pi imda sidenem namar katangi snow ban ai ge jingiro banan ong beng sisin habagi don gi jing syap tengrai gi jing ruai tenriam jing ruai tenrai ge jongi kepen i bakat chat ban riu jongi kadang ini ngawan na ke konsensi ke ba ke ba isrim bat ke jirang konsensi ke mau hati konsensi dan haga session ke berada bah district council haga jingkran ngalaong ya baralai pungut ki MDC yinra ke bol dasar ban penpra ya ke transit kam khana para balasna daga asam banganam song thai ki para nom song slong de ye nganam song thai pangasuk kemen baga jingwan jongah kali kasiru ban ino ikwe ke program ban yu i dal ke jong ki kman ban wat jingtip ban ngalarai adu ke bekon nganam compromise nakam taga jai pan lagai ngi ekran yo put usam jadi itu ipi ngang adon haga konsumsi ke ba ha kamau ti konsumsi habang idon ya ke disputed area ke jongi border bat ke asam ke blok 2 ke bangi oh haga Snem Hajar kat riu kat nyo kat pra sna school wanra ka sorkari ki school sya pun pra dang managani ke office ICDS Hamadan umwang sya pun pra kim sya ban sna ya ke office naga sorkar ke jongi kijing ki bakraw ngidon bat ka basopsi kalomba hadu mandang ngimdan yiki kot kisla ki bobiang ke jela ga jong bat ke MDC scheme ka banga ai ngala krenchai ki pai ba nang song snong we rong ba snong wong ba Charles lalangi ai ke ni scheme utu mau ba pithok kerteng mas nep snangi ha ban weng no yu ngong balai rong ba pi mot kumta wong em namar balada yu i ka asam kan wan penpra wong em ngam dei ule no ngam wat penpra hayeng dorbar jong ka district council ngalaw balada ki penpra i ka skim ka bangang ai nga try bi i ki kot kubor ngalaong bangan rak do ternem he bat penpra ya ki jong ka asam